Hai perlok laka yu OShir Sheriarji Gowadia haka kat waiterik ubnai April house nem khnais pa sau udei uwei na ki scientist ubala shna iaka bitu bombar spirit bar longro uwei u formar design engineer bar ulasha kem house nem arhajasan namar ki kam supply tiar thma shakiwei kiri nuksa ushadi ki tiar thma jung u shakari China nagata kata ushakem hakari US Gowadia ulah syak mudoi namar ulah di yagi jengtip dan information kom bawang aktin English syakiwi pat kiri kum kata kum kari China hak khandai terik benai akos house nem arajar speo ulah syak mudoi hakari lene hak kot jongga United States Court of District of Hawaii barak khat sau terik la cha shu haduk khatnya usin ki an lene kita ki kendon ki ba persya ya kata ka jingle chung hak arp sau terik kau benai Januari ka sarkar United States kala set dan raib yo haduk lai ars nem ban seti ha po fatok bat ka kari ka USA ka yo jumuntoi na une u scientist tong ne page ka ne ka video perlo kumbang yo kari USA kala yo jumuntoi sipun na une u scientist na marbo ul design ya ka way ka liengsuin ne ka baklantam kata ka de ka bitu bombar steel spirit ka bangi set code ka bangi yo hakini ki pelat pathai kubor bat hakan okur kom ki pendon kam ya ka de liengsuin ka long ka baklan bortam bat ka don tang hakari USA kari USA kala pendon kam ban penhap ya ki rocket bomb kanuksa kumbang yo haka arterik brajun ki air force jong kari USA kala pen prapum ya kita ki light li ki jaka bobok nuklear jong kari Iran bat kini ki roket la ban ngam jeliu hadu kumba lai spa fit bat kini ki roket ki klain namar ki yo ya kata ka force lene ka bor ka papiang lang ba kan ne ka chingi rap jong ne ka liengsuin kan ne ka liengsuin ru ka la ban her hadu kumba san power jar fit dan ne kumbangi ong ka mitar kumba kat san hajar mitar bat ka la ro ban her hadu kumba kat hajar kilometer claim refuel ka don kampan na tap ya kompning partisin ka namar ka tangki jong ka kalong ka baheh laka yo no scientist ha Mumbai wan na ka wiki ngesem ka bagi khot parsi family kata ka de ha India bar ulai shakari America house nem khandai spa reply bar la shim yaka citizen lana kum nong snong jong kari America lana kari USA bar lo rung sha ka wiki company ka bagi khot ka Northropth hau benai November bar ula peteng yaki kam jung hadu benai April house nem khandai spa prapenreu bar ula yo kum uwei na ki engineer ban shna ya ka way ka liengsuin lane ban design ya kata ka liengsuin ka baheh tam haki military ya kata ki khot ka bitu spirit steel bombar bat ki khot ro ya ka kum ka khot ro yo kum upa jong ka technology lane kata ka jok bathamai haki ne ki jok manta bat balai kari USA ka set yo ne u scientist amar ka kwa yo ban long ban safe kanang bakan yo jimentoy no u pacha ka wero ule ikikam ki bomman namar u shadi lene di ya kita kitiar sung u ki baklan sha ki be pat kiri namar ki we kiri ki le persha ya ki we kiri lada ki yo kita kitiar ki baklan namar kitiar sung u de kitiar ki long ki ba bha hadu kata hakata korkom ki kari USA ka kwa yo ban set yo ban long yo ban safe yo no marba ki kin yo jimentoy shibun na ne scientist pila ro ban join ya ka membership pila ro ban lefadin lada fikwa ban lef ya ka membership kan ka membership jong ka channel jong pila ro ban kli jingle la na ki personal question lada fi join ya ka membership ku blai shibun perlong war ban subscribe ya ka channel jong